Kane ke jing ya thuk khana kalong kham tam ya kito kibriu ki bam don jing hun ki bam don jing kmen bat ki bam don jing sok haka jingim ga jongki parlok snap ya kane ke jing ya thuk khana hadok bandakut te pinsa smoto bat pinsa yo jing mentor shibone to yangin sedang no menta haka wei ke por ladan ka wei ke tengap ka badap tang daga jing sngosi haka jingim jongka bat haka wei ke sngi kane ke tengap kala lek dem halor jong weu ding bat kala dem haka tenat jong tau ding kada yam hangta bat kala jarang khat bahatroa jong tau ding la don weu briu ba shong hangta bat tau briu la dei u buddhis mong bat tau mong udang puson yala kijing puson jong u hatroa jong tau ding bat ki umat jong kata kateng ap kila jau haka khti jong u bat ondau la khmet chejrong ulio iya kateng ap kabadang yam halot tenat jong tau ding bat ula keli ya kata kateng ap balai teng ap payam bat kata kateng ap kala jubab bat kala ong kori ustad ngala isi ya la ka jong ka jingim namar bangam syam jing suk bat jing kemen haka jingim jonga omdon mano ba i jenga omdon mano ban ai bam jenga ki briu baro ki isi jenga ki be ban penyap jenga kumta kala khamba ban yap ban ya ka ban im kum kane ka jingim bat kum tau mong la dap da kijing sngow lem bat kijing sngow sen ya kata kateng ap bapli bat ulong ko teng ap ngide ban long ki badap da kijing kemen bat ngim dei ban sngow si henry kata kateng ap bapli kam sngow tho ya ka jingong jong tau mong bat kala nang yam sho bat utau mong long biang ya kata kateng ap wat yam sho to ya tho ya nga ya ka e ba pikwa ban long ngala ban pen kelai phi dokumentra jonga te kata kateng ap kala kemen bat kala ong kori ustad la da phila ban pen kala nga to pen kala nga syakahan bat utau mong ulong ngala ban pen kala phi syakahan henry shwa bangan le ya kata to le shwa syakahan bat kali naka hato kahan ka kemen ne em haka jingim jongka mar kum tahi kateng ap kala herno ban le kali nakahan hato kayo jing kemen ne em haka jingim jongka te haden kato kan nepor kateng ap kale kendo bat kahan kabadang sum haka wei kapung bat kateng ap kalaong kohan kano pilong kababhabriu bat karong jong piro kabalik kum kadut bat barok kibriu ki ijepi pila bandai kasim kabak kementam haka perthe bat kahan kala juba bat kalaong da kamen kabas ngosi em perlok ngamdan jingkemen haka jingim jonga kidon sibon kirong kibe itenat haka perthe henry ngamdon ya kita bat karong le kamlong eru en bat ngaju perkhat baka klau kade kasim kabak kementam haka perthe namar baka don sibon kirong kiba itenat kumta haba katang ap kali sngow ya kata kala herno nang ta ban lek kali na ka klau hato kayo jingkemen ne em haka jingin jongka te haden kato ka nepor bakatang ap kala her kale kendo ya ka klau ka badan haka wei kasu bat ba shibon kibriu ki wan ban petkai ya ka jing itanat jong ka klau te haden ba kita kibriu kala lekno katang ap kala wan her hajan jong ka klau bat kala ong katno pilong kasim ka ba itanat bat ka ba bhabriu shisha bat man kasni kibriu ki juwan petkai ya ka jing itanat jong phi la dei shisha kasim ka ba kementam haka perthai henry pechanga haba kibriu ki yo iyanga ki isi bat ki be yanga te ka klau kala juba bat kala ong ko teng ap ngaru ngaju perkhat halade banga dei kasim ka ba bhabriu bat ka ba itanat tam haka perthai henry kane ka jing bhabriu jonga kala long ka jing riam yanga kibriu ki wan man kasngi ban phut ya kisnir na kithabnyang jonga ban pen itanat haki yang kisem jongki bat katno kalalong ka jingpang yanga ban sha ya kata te ka klau kalayam hangta bat kalong ngam don jing suk jing kemen haka jingim jonga bat katang ap kala syayong ngan hangta bat kalaong lada phimdei kata kasim ka ba kementam haka ni ka perthei te mano pat ka ba kementam haka ni ka perthei ka klau kala jubab ya katang ap bat kalaong ngalapet benia hapo jong kani kasu pat sabar jong karo badai ma phikeng katang ap kabaki briu kim jukem bat set ya phi bat ngaju perkhat halade a bangan dalalong katang ap dengan her kaleng saudong kat syabangamon
bat nganyok ka jing suk ka jing kemen haka jingim jonga te haba ka tang ap kaliok sngo ya kata kala herno bat kala dap da ka jing kemen haka men sem jongka te kala lech phai chau tau mong ubashong hatrai jong tau ding bat kala ong kori ustad ngam don kam show ba pin pen kala yanga ngala kemen bat ngala hun ban long kum ne kum bangalong te khublei shibon ya phi ba phila hikaya yanga yakane ka jing start te parlok ladangi phasha ka jing im ka jongi ro kane ka dei ka jing e ka jongi kabangi kan do man la ka sni ha ka jing im ka jongi kabangi kwa ban im ban ngi pen seriem yala de kum kwe ki briu bat kane ka palong yangi bangin sngosi bat bangin tim yala de bat ngim yo ya ka jing suk ka jing kemen ha ka jing im ka jongi te ka jing hika yang ne yangi parlok kalong bangim de ban kwa ban pen seriem ban im la ne ban long kum kwe ki briu namar kane kayalam tang shaka jing sngosi bat ka jing bom don jing hun ha ka jing im jongi tang kum ta parlok khublei shibon ngangai ba philio jing hikai na kane ka jing yathok khana langkot nang im suk im san parlok ngine kan do pat ha ka we ka video khublei